Haga Jingshah ke besosi ki Ngut Shipara ki la do yala ke jing hadin ba ke Khyndew ke badon hasinda jong ke yeng ke jongki ke la tua ba tablub ya ke yeng. Katai ke Jingshah ke la ja hapo keshnong dom maulen ke badon ha Pyndengrei Wkhd Hills District hinne ke step jong ke Khyndew terigu jeliu ha ke por kumbasan bejai ha ke por pedang jur bau slam. Ya kita ki Ngut ki bela klat no la tip kerteng kum ka kafinia nong se khat san snem bat ka maya nela nong se khat wai snem ki ba na kashnong maurok maulang yang na ka thain dam brai bat ki besyong wai ha dom mauleng jong kashnong Pyndengrei. Kat kum ka telong kubor bela yo lum la yo thu ba ki don saw Ngut Shipara ki basa ha ka te ka yeng ringkat ba ku pau jongki ha ka ba Ngut ki wei pat ringkat ba ku pa ki la lai im but human sao manumala.